Lakot yaka katma kaban penkut ya baro kijatma. Hendrei katma ba banengkong kamsim lala ban ai ya kata kajingkular. Tangba kade kasin kabanengkong tam ha ka history jong ka perthai kaba kiri jong ka perthai baro kawe kia sim bentalang ha kajo katma. Kalasdang na kajing sya penyap u Archduke Ferdinand ubalong unong simti ya kaket jong ka Austro-Hungarian Empire ubala sya penyap haringkat kalok kabakerteng ka Sophie bala penyap da u Serbian nationalist u Gavrilo Princip ha ka arpu praterik Jun kat kendai spa kat saw nila ban kedau kti iwe bat kawe kari ya kawe pat Hendrei amshim ladan we ubriu lani kawe kari kabadai hok bansha keno ba kalasdang ya katma ba banukong. Hatu kani katma kabalashim daki million ngut kibriu kalong em kabala ban pensange klem kajingdon kajing umsnam kajubab kalong hoot. Tungin yapet kae kabala penlong ba kani katma kanmi bat ke kabaki brio kila banle ha katu kapor ba anam ki katma khnang ba nginam ya bot shu ya kajing bakala kabala dabjia ka World War I lani kata katma ba banengkong kalane nadu usnam kat kendai spa khatsau hadu usnam kat kendai spa khatpra kabala shimbenta dakiri ha Europe ka Russia ka USA bat kiri ha Middle East. Kajing ya kun kalong hapdeng ka Central Powers kabakentop ya ka Germany, Austria-Hungary, Italy, Ottoman Empire bat ka Bulgaria. Persia ya ki Allied Powers ki bakentop ya ka France, Britain, Russia, Portugal bat ka Japan. Hadin ka USA kalarong no ha kani ka Allied Powers. Tangba ka kabalajia balay babaro kini kiri kilaya letma iwe ha katma kabashir kaitam ha ka history jong ka perthai tongin yapet ya kidaw kibalawanra ya kani katma wadla kiladan bontali kiri kibayakon persya ha kani ka World War I kajingsdang kalong hapadeng ka Serbia persya ya ka Austria-Hungary ka Serbia kalakwa ban kurup shushu kijaka nakiwe kiri bat kari baro kawe kaladan kajing klumar thlim na kadaw katma Balkan War kabadang syukut hausnam balalet kata hausnam kat kendai spa khatlai hadin ka Balkan War ki Serbian nationalist kilakwa ban pelatlut ya ki Slavs jong ki Austrian-Hungary bat kani kan penteli ya kinong Slavic hapo kawe kari kani kajing temu kalawanra ya kajing sya penyap ya u Archduke u Franz Ferdinand u balong unong yo pateng ya kaket nong sensyar ha kapor khatwe baje khatsan minute menstap ha u arpu praterik Jun kat kendai spa khatsau u Franz Ferdinand lambat kalok jeng u ka Sofia kila sya penyap ha Bosnia ha u Gavrilo Princip u balong u Serbian extremist u badan jing adai bat ka secret society kabaki kot the Black Hand kani kajing sya penyap u Ferdinand kalalong kum kajing sedang jong katma ba banengkong hendrei kidang bun ba kidaw bale ba katma kalaki hatu kani kajing sya penyap uni u Franz Ferdinand kawanra ya katma ba kalong kaba phla shibun hendrei kajubab kalong em laong ba u Kaiser Wilhelm II ulong uwe nakibrio kiba kum u prinsip ngila ban kena ba ulong uba hakmat ban wanra ya katma u Kaiser Wilhelm II ulong uba shirkei bat u riu transnam lakum uksud bat ukwa baka Germany kalong kaba klantam ha kajing ruspa bat ha kabor shipai ru umshim lakwa satya baka Russia lani ka Great Britain kandan kabor kaba kham kraw ban ya ka Germany kumta ulaya telok bat ka Austrian-Hungary bat ulasno tho balada ka Austrian-Hungary kan yartma ya ka Serbia ka Russia kan yarap ya ka Serbia bat kani kan wanra ru ya ka France kabalaya telok bat ka Russia sya kani katma
ngin yakran shibet balei ba uni Wilhelm utrang shisha ba kathma ba kan khi uni Wilhelm uthe kapisa tangka ya ka Austrian Hungary ba kan hiertma ya ka Serbia da ka ba ai da ka blank check ya ka Germany lani kata ka carte blanche kabamut ba ka Germany kan bay pisa sha ka Austrian Hungary kram ba kan job thma ya ka Serbia hadin ka jing penyap ya unong yo ya ka khet bat ka jing Arab ka Germany ka Austrian Hungary kala sngo klanbor ba kan hier thma persha ya ka Serbia hadin kilapha da ka order persha ya ka Serbia bat kata ka order kamlong kabalaban pediang da kinong Serbia bat kawanra satang gawe kalat kata kalong kathma henre ka khana kampat ko tangkumta karai jong ka Austrian Hungary bat ka Germany kalong bet ban poi sha kathma amla banlen bakane kathma ba kalakhi na ka daw jong kini kirai kibala shim krki ha ka jing khlut khli tang ba hatu kathma kala banam jia lada kini kiri ki perkhat bha ya karai jong ki hatu kadan em ka jing penshit na baro arliang mamla tungin ya pet bania banlap ya ka jing shisha ka triple entente ka kanthop ya ki lightly kiri ka France ka Great Britain bat ka Russia hatu kini kiri ki kwa ne em baniale thma tang na ka daw ka jing kwa pen ibor ka Russia ka long kari ka bakrau bor shikade e bat ayu kin mantoy na kata kathma ha ka jing khmi bha ka i kumba ka jing shimbanta jong ka Russia ha ka ne kathma ka long tang ban yarap ya ka Serbia henre ladangi pet bha kini ki allied powers kilong tang kinong yarap ya ka Russia klam dapen slam kalapha ya ki pho million ngot ki sipai katkum ka history layathu baka Russia kalong haswa banya ka Germany ban pha ya ki sipai sha kathma bat lese ka Russia kalakwa ya kathma bandup yo kurup shushu ya ki wei pat ki jaka henre na pedeng kini ki triple entente ka France kalong ka we na kiri kabalong ka dawba ba kathma kan khi hoot wadla kimshimla le lani kimshimla rai aa ha ki banai ki bajan jong ka jing sedang kathma henre ka France kalong ka dawba balei ba ka Russia kala penkre ya kathma ka France kala ais ngubha ya ka Russia dala ka jong ka blank check da ka jing tmu ba ka Russia kan penkala European ya ka Austrian Hungarian Empire kumta kilas ngotho ba kathma kan yarap shibun yaki bat klem da shimbanta ha kathma kilaban bay tengka bat pha ya ki sipai hapo ka Russia banyele ha kathma ka France kala aiman sim ya ka Russia ha ka jingele persha ya ka Austrian Hungary bat ka Germany ka France kamsem las ngutanat ya ka jing klanbor jong ka Germany kamtam ba ka long kari ka ba marjan tam jong ka lada ka Germany kayale persha ya ka Russia kani kan ailat ya ka France bakan hertma kansan bat klempep ka Russia kan japsok henre kani ka plan kala pulom no namar ba ka Germany kala penkre ban yale persha baro artli kiri ha ka jo kapor lada kani ka jingle sop ka France ha ka jingye shimbanta ha ka ne kathma kala penlengo yapi pet menta sa ka jingye shimbanta ka Great Britain kaban pensyayong nga yapi yaki kambuto jongka ka Britain kalong ka baklan bor hadu kata hadin ba kalayo ban sansyar yaki babon tili kiri ha ka perthai bat kilong ru kis im jangka duryaw namar ka jingklan bor kisipay duryaw jangka ka Britain kalayo iya ka jingklan bor jong ka Germany ha ka jingdan kapisa bat ka bor bat kani kala penting shikadei yaki kilas ngotho baka perthai kamhe than bakandan sa kawe ka empire ka bahe kumaki na kani ka daw ka jingele kalong bet yo lut ki Britain lani yo lut ki Germany ka jingklan bor ka Germany kala ban pendu jat sindan ya ka Britain ka Britain kelas ngo Redmond Sim da ka jingmut bakin yale iwe persya ya ka jingklan bor ka Germany kumta kila syukursyan do yap ya ka Russia da ka jing perkat bakat nang bun kitma persya ya ka Germany kata kinang tolat bor
Watla ka Britain kala japsuk ya ka thmarit ka naval warfare battle jong usnam khat khandai spa shipho henre pose ka Germany kala nangkiu ha ka jingklan bor bat ka ni kala penting ya ka Britain ka history kala ya tho babun sin ya ki khana thma la ju tho da ki liang ki bajab bat ha ka thma ba banungkong ru la tho da ki British ki bala combat ba ka Germany lem bat ka Austrian Hungary kila sedang ya ka thma nila ya kran shapang ka triple entente ka bom shimla yo ya ka jingkno ba kila sedang ya ka thma menta nginya phai sa ya ka jingthmu jong ka triple alliance ka bakanthop ya ka Italy Austrian Hungary bat ka Germany nginya pet hatu kini kidai shisha kadau ya ka jingki kathma kumbala kam hakikat history ladno na ka jingele persha ya kat kabadan ki bahir thma ayu ka Austrian Hungary kan yo nong henre ka Austrian Hungary kala kwa khambun ki jaka hapo kani ka empire ka bala he lepa khamhe jaka khambun ka jingmi lani ka resource bat khambun ro kisipai ki banyale ha kathma kila phai ya ki khmat shaka Serbia ka jingyap u Archduke Ferdinand ka nangpli kalat bakila bankni bat shimti ya ka Serbia da kani ka jingthmu kila ai ya ka Serbia da ki katu kani ki order ha u July arpulai tare khat khandai spa khatsau unong raktin ulah tip lepa ya ka ka banja bat ulah snotho baka Serbia dalele kanam priang ya kata ka order kila snotho ro balada ki shuher thma kan penpau baka Serbia kalong kalanot kumta da kata ka order ka ba kila ai kalong kum kabut baka Serbia kan shim ya karai laki kwa na am ya kathma bat ka Serbia kan kalalong kum kari ka basdang ya kathma kajing shisha kalong baka Austrian Hungary kakwa khambun ki jaka hapo ke empire jongki bat kila thmu ban kurup ya ki benta jong ka Balkan kila wadru de ki daw banya poi thma bat hadin ba kila yo ya kajing sha penyap u Archduke jongki ha ka kti jong ka Serbia kila nang yo shusho ka daw hatu kajing sha penyap u Archduke kalalong ka daw ka bakraw bakin shim ya karai bakin herthma lesi kamlong ka basisha henrei hakipat kalong ka daw ka bakraw bha na ba kini ki Austrian Hungary kilakwa ban mi ka daw khnang ban khi kathma henrei kani kamshim lalong ka bala klem ka jing dan benta ka we kari lesi ya kani tlatip lepa hot ka kujubab kalong ka Germany ha ka jing pet jong ki start history ka Germany kalong ka daw ba jong ka jing sedang ka thma balai balasha keno baka Germany kalong ka daw ba kalong bakidon kilat ba kila ban pensange henrei kim shimlale ya kata kalong ba kin shu shimno ya kata ka blank check lani ban pendukut no ka jingkershan ya ka Austrian Hungary persha ya ka Serbia kani kan pensange shisendan ya kathma namar ba ka Austrian Hungary kamdon bor bat pisa halade bat kala shu up tamang ya ka jing yarap na ka Germany kani ka jingweng no ya ka jingkershan lese kan penlong ya ka Austrian Hungary ba kinam ai shu ya kata ka order persha ya ka Serbia ka Germany ka tipro balada ka Austrian Hungary kan herthma persha ya ka Serbia ka Russia bat ka France kinya dan bentabet ha kani kathma kalong kumba ka Germany ka kwa ban herthma ya kilyang persha klem da kwa ban penpau ba ki kwa hi dalade bat kila shule kumba ki shukershan ya ka Austrian Hungary warla ka jingele kalong bet ka Germany persha ya ka Russia bat ka France ka Germany kelas ngutho balada ki shupan bana ya ka jing herthma persha ya ka Russia bat France kanwan ra ya ka jingma yo lesi ki wei kiri baro ha Europe kin yatali bat herthma kelyang ya ka Germany hapo ka jing yalam jong ka France bat ka Russia kawei pat kadaw kalong baka Germany kaladon ha kri tam ha kapbor bat lada kan ailat ikiwei pat kiri ha Europe ban kio ha kayo kakot lesi kan shim ya ka khet jong ka Germany bat kumta ka ha ban pen ya ka jing krabor jong ka kumta Wilhelm II ubadan ka mensim ksut ya ladi ula penshit ba ka Germany kanam rem dalele bat ula ong ba kalong tang kani kalat
kaban bu ya ka Germany hakli tam ha ka jingklan bor kumta lada long nong yalam kum uta yalam ubakwa ra ya kabor kangon ra bet tang ya kawe ka result bat kata kalong katma ba ka First World War kalong ka daw jong ki babon teli ki daw bat sham laja tang na ka daw uwe ubrio lani kawe kari henre uwe unlong bet bakam dan kti ha kaban ra ya katma lesi lada kiri ha Europe kimlong ki bakwa ra ya kabor katma kan amki dalele kumta kani katma kalaki amtang na kadaw jong ka jingkini bat ka jingkwan bor henre na kadaw jong ka jingerap ya kiri ki baparlok batki kani kalongro kadaw kabawanra ya katma ba kabaar arpuwe sinam hadin lesi kani kanlong ka khana ba ngila banya kran hakwe pat ki episode ti tangkum ni nila poy sa kabakot share ya kani ka video khnang baki parlok jong phi baro kinyo tep ya kani ka jing tep ka badan kamtang wat klet ru de ban subscribe ya kani ka channel bat nginya shampat ha ki episode ki badang 1